khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka longkmie ba shong die madan ha lynti ïaid kjat ha Khyndailad ka la shong ïakhih da kaba rah placard ha parking lot MUDA ban pynpaw ïa ka jingpyrshah halor ka jingshah knieh noh ka Certificate of Vending na ki ophisar ka SMB. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, kane ka longkmie ka la kynnoh ba ka Kong Siew Spah ka la wan ban talasi ïa ki COV ha ki taïew ba la dep. Ka la knieh ïa ka COV da kaba ong ba naei ka ïoh ïa kane ka COV, namar ka kyrteng jong kane ka longkmie kam shym don ha ka list. Kane ka longkmie ka la pyni ïa ka COV ba ka la ïoh na ka Shillong Municipal Board, hynrei ka Kong Siew Spah ka la knieh pynban ïa ka COV katei ka longkmie bad ong ba kumno ka ïoh ïa ka COV haba ka kyrteng kam don ha ka list. Kumta katei ka longkmie da ka jingbitar ryngkat bad kiba bun ki bym ïoh ïa ka COV ki la shong ter ter da u lain ban pynlong ka jingïakhih da kaba rah placard ha parking lot MUDA. Ta ka COV mo. Te hato phi la lut ban wad ne em jingshai na ka municipal, na kaei ka daw phi pynduh ïa kata ka COV jong phi? Nga lei nga la ïoh ate ka license mo. Da na mynshisngi ki la wan shim ïa ki la reject, ki la shim ïa ka la biang. Te da la mynnin ruh tu number nga la ïoh. Da la mynta la pun nga ong wan ba la shah reject, da mynnin ong la reject, kam shu number ba ki ai. Da la mynta lei ym shah shu ban shong na ei shuwa. Te nga ong kaei ka daw mo phi reject, ong em ba ka don ka jingduna. Te nga ong ka jingduna ïa kami ko ka jingduna ïa ba. Shu shim beit na tu ka license la shim. Mano shim na ka license? Mano ba shim? Mynshisngi shim itu i Kong Siew Spah. Ha, itu i Kong Siew Spah shim. Nangne na jaka ba ki shong die madan. Na madan nangte na ba. Por ba wan talasi kan? Ha, por ba wan tu sngi, ki la wan te ki la pan na ki ong ai kane ba kane jong phi. Ki object na ba kam pat long namar ba bakla. Te nga ong kaba bakla aïu, nangno na phi ïoh ka license, nga ong ïoh na municipal, nangno ngan ïoh mo. Ba ïoh na pok municipal kan, na mano ba ngan tip shano nga hangte pok municipal. Shu khun nga wan shim na ka license nga shu la shim. Na ba ka kyrteng jong nga kam don hapoh ka list. Te nga ong nga te ngam tip mo. Namar naduh ka wan survey ruh, ki la wan survey, nga ong nga peit, namar i jong nga lei la wan survey la slem. Te ki da la peit hi, ïa ong em kane kyrteng lei, la dep don, la dep survey. Te nga ong da la dep te sngewbha sha mo. Te la hadien mynta em nga ba kum don kata ka survey ba ïoh survey eh. Te ngan ong shu kumno kai. La katno snem mynta pynïa shong ni hangne ne? Te mynta te nga hap shong nga hap dawa beit kan ba balei ïa ngi pynduh mo. Te lehse te ki wan ban kyndang ïa phi ba pynïa leh ong ni. Em ba ngin hap nym phet leh. Ngin nym phet leh, ngin hap shong beit hangne kai. Shano ngi leh shong. Habar ruh ym shah. Hangne ruh ym shah. Te shano ngin leh. Te ngin bam da kaei? Khun jong nga ba da kaei ngin bam? Ka dukan ni pynïa siang beit hangne. Hap siang beit hangne. Haba ym ïoh te hai hai ruh. Da shah ba shong habar ngin shong na habar mo. Habar ruh ym long. Hangne ruh ym long. Te shano ngin leh? Shah leh bylla noh. Te phi don hak phi, phi apply ni, phi apply da ka kynhun. Kata, mano ba bakla.